Mynta ka sngi ka 1 tarik u Nailar 2022, ki nonghikai shipor kiba la shah pynduh kam da ki spah ngut, mynta ka sngi ki la leit ban tur sha ïing sah jong u Myntri Rangbah ka jylla, u Conrad Kongkal Sangma ha Oakland, ban dawa na ka sorkar ba dei ban thungkam biang ïa ki namar ka jingbakla kam dei ka jong ki, ka dei jong ka sorkar. Kitei ki nonghikai ki la shah pynkynriah na katei ka jaka sha jan office jong ka Meghalaya Board of School Education. Kine ki nonghikai hapoh jong ka lama Meghalaya Government LP School Contractual Teachers Association, kiba don palat 850 ngut, ki la wan ban sdang ïa kane ka jingïakhih jong ki ban dawa na ka sorkar ba dei ban thungkam biang ïa ki. U Bah Birbor Riangten, nongïalam ka seng, u la ong ba ka jingbakla kam dei ka jingleh ka jong ki, hynrei dei na ka jingleh jong ka sorkar, wat la ki la hikai palat 10 snem, tang namar ba kim pat pass ïa ka Meghalaya Teachers Eligibility Test. U la ïathuh ruh ba baroh ki nonghikai kiba la shah pynduh kam ki long 1200 ngut, hynrei na pdeng jong ki ki don kiba la pass ïa ka MTET bad ki la shah thungkam, hynrei kiba sah 850 ngut dei kiba la palat ïa ka rta wad kam. Ha ka por thungkam ki la shu pan ïa ka kyrdan pule ba dei ban ïoh 45% ki marks bad ban pass ïa ka eksamin DLN. Na ka liang jong ngi ka Meghalaya Government LP School Contractual Teacher Association, ngi buh ïa kane ka jingkylli ïa u CM ba don burom jong ngi, ïa u Education Minister bad baroh ka cabinet. Ki nonghikai ki dei kiei hapoh ka state jong ngi? La pynshad shrieh ïa baroh ki nonghikai, naduh ad hoc, SSA, ïa ngi contractual teacher ruh. Ngi dei kiei ha ka state ka jong ngi? U Education Minister lei lei, ha ki bnai kiba la dep, haba ngi leit ban ïa pynbeit da kaba bit, da kaba suk ba saiñ, u beh pynban ïa ngi, khie leit sha Assam, khie leit sha Delhi, khie leit sha Tripura, khie leit sha Jammu Kashmir. Te ngi dei kiei hapoh ka state ka jong ngi? Man ki kam ngi hap ban mih surok. Ïa ngi la shah beh kam naduh 2020 January. Ka jingbeh kam kam dei ka jingbakla jong ngi, ka dei ka jingbakla jong ka sorkar. La thung ïa ngi ban hikai ha ki government LP school bad upper primary school naduh ki snem 2010 ter ter. Ngi la hikai 10 snem tam ha ki skul, ngi hap ban ïaid 3-4 kynta ban tur sha kyndong sha kynshrot baroh kawei, ban pynïoh jingnang jingstad ïa ki khun ki kti jong ka ri bad ka jaitbynriew. Hynrei mynta haba ka snem ka jong ngi ym long shuh ban leit wad kam shawei ruh ym long shuh. Ngi la cross 40, 50 snem, ngi la trei 10 snem. Mynta ki ong, "You are not qualified." Ynda la shiteng sngi, haba ngi leit bylla sngi, ynda la poi 1 baje, ki ong ïa ngi, khie leit noh, ngim don bai siew shuh ïa phi. Te ngin leit shaei hadien shiteng sngi? Shano ngin leit? Don ki para nonghikai jong ngi kiba la khlad noh. Mar shen beh kam ka sorkar, kyllon kynsan kynsan. Te phi leh aïu na ka bynta ine i nonghikai ba la khlad noh? Katno ngut na pdeng jong ngi ki para nonghikai ka sorkar ka kwah ba kin khlad? Nonghikai jong ngi ba la khlad noh, i Miss Aidalin Nongrang ha Mawlaiteng, i dei i disabled teacher, i bym lah ïaid. Ha Malki la kyrpad da ka jingjaw ummat. Hynrei ha u January, ha u February jong 21 tarik jong mynta u snem la khlad noh, kyllon kynsan kynsan ha ïing. I don lai ngut ki khun. La tep don burom ïa i ka 23 tarik. Te nga kwah ban buh ïa kane ka jingkylli ha ka sorkar. Ki nonghikai ki dei kaei hapoh ka state ka jong ngi? Lada phim tip sorkar, nga kwah ban ong tang kane kawei. Ngi dei ki nongtei ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Haba ngi long kumta, phi pynshad shrieh ïa ngi. Na ïing CM ki ong leit sha Additional Secretariat parking lot. Hangne ki ong shong shane, la pynïaid kum ki masi kum ki blang. Ngi dap da ka jingsngewsuk kum ki nonghikai haba ngi ïohsngew ïa kane ka khubor kaba ki leh ïa ngi mynta ka sngi. Ha kaba sdang ngi don 1200 tam. Ka MTET ka la ïaid arsien ma, ka la ïaid arsien. Te mynta ngi dang sah kumba 800 ïa. Long ka daw jingshah beh tang namar ba phim pass ka exam MTET. Te ki ailad ne em ïa phi ban thoh biang ïa kane ka exam MTET? Ki ailad ïa kine kiba dang biang snem, biang rta, ïa ngi kiba la bym don snem shuh kim ailad shuh. Ha ka jingshisha, kane ka MTET kan ym ktah ei ei. jingshisha la dei ban ïit naduh kaba sdang ka sorkar. La long fit ne la long ym fit ruh, dei ban ïit naduh ba sdang, ne em? Te ynda la ïakai da ki post ne ong ba you are not qualified, kaba sngewsih tam ïa ngi kaba long ngi kaba sdang. Kumba phi ong ïa ngi pyndep ka D.El.Ed bad ka 45% ngi la pyndep. Te thung biang ïa ngi sha ki kam ki jong ngi. Ka sienjam kaba ngi lah, nga ong da kaba shai. I mei i pa ki la phah skul ïa ngi baroh ki nonghikai contract. Don kiba la shitom hap ban ïaid da ki phew kynta tang ban leit buh khaw ïa ngi por dang rit. Ngi la pyndep, ngi la ïoh ïa ki kyrdan jingpule, ngi la ïoh kam hi ruh na ka sorkar ha ki government LP school. Hadien ba ngi la pyndep ïa kita baroh, ka sorkar ka ong ïa ngi unqualified, ngim lah leh ei. Hynrei shim noh ïa ki jingnongkam jong ngi baroh, ka sorkar kin khlieh ïa ki.